Oi, Badeng. Te mynta ngi la poi ha kane ka shnong Nongkynrih. Kane ka shnong Nongkynrih ka don haneng jong ka jasiar. Te mynta ngin peit ki jaka kiba itynnad itynnad bha. Nga tharai ïa lehse na pdeng jong phi phi la poi ha kane ka jaka lane phim pat poi ruh. Te peit kine ki khlaw, kine ki btap, mynta ka jaka peit kane ka parking kine ruh ka don. Te free, ym dei ba siew pisa pat. Kine ki jaka kiba itynnad bha. Wow. Te mynta ngi nang ïaid. Kane ka dei ka jingmaham. Ym bit ban leh kino kino ki kam pynjakhlia ïa ka mariang lane kino kino ki kam kiba ïadei ba, kaba ïadei bad ba pynktah ïa ka imlang sahlang. Te kumta ki thoh kato ka jaka. Peit kine ki footpath ruh. Te long itynnad bha. Ki dieng ruh kine imat ki la dei te ki dieng kiba ki la neh hi katne shu ong noh. Namar ba ym don uwei ruh ba kham san na pdeng jong ki, hynrei ki ryntih beit shriak baroh khoit. Te ni Badeng, ni Badeng Niko. Te ngi wan mynta ha kane ka shnong. Kane ban ong ka dei ka tourist, kane ka jaka. Kine ki soh ka barit barit ruh ba ibang ha. Kine ki long ban bam bam ta ki pat i. Ki Badeng Niko. Niko hato phi ap ïano? Ane phi wan wad ïano? Oh. Am jia nti jngai shuh ta ka daw. Oh, ka sngew. Ah, shu thait bha. Ini jaka itynnad, itynnad bha. Ba tawan khamtam ha ka por miet lei. Ha jingpeit jong nga i tieng artat. Ba itynnad hi. Ini ka jaka shane. Te sa peit shibit. Nang la ïaid kam station nang. Ngi sa i don wei. U diengphna kiba ki la thaw, lane la shna na ki mynshuwa longshuwa. Don hata jrong. Ngin ïaid mynta. Ha kane ka jaka don uta u, ki dkhot. Lum Kalbari. Te diengphna la peit na ngi dei. Ing borit ha, la poi sha khmat. Poi hajan pat. U heh bha. Kine ki jaka nga ju wan poi teng ha kine ki jaka mynta por ba nga dang rit. Bad i Badeng ruh i la poi teng ha kine ki jaka. Teng ba i ong ba nga kynmaw lane ngan wan shaw noh to Syrngiew. To Syrngiew ba la wan teng mynshuwa. Oh. Ani bi tama. Nangne sha te sha Mawphanlur lane sha te sha Mawthadraishan. Te ngi ïohi bha nangne. Bad da lada peit nangte na Mawthadraishan ruh. Ha ini i mot ini diengphna mo dei ong. Ngi ïohi bha. Katai shatai ka dei ka shnong Mawkyrwat. Shnong Mawkyrwat. Ïa, katai shnong Mawkyrwat. Na Mawkyrwat shane, da kumno kumno shi ki 25, 26 kilometer kumtai. Da khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei ka por. Ki dang bun hi ki jaka kum kine, ngin sa pyni shuh shuh.